Hero try viewers say simpat ngai ko blei fi kerteng jong Jesus Christ hagan ka step sni ba jong benai Oktober ti ka jingkran jong am ta kan long ka long ba la den kwa man say so ni hab no arsut but min say so arten tongan anai ka ni ka title ka long lada fi kwa man say so fi dan kam ban su thi chapo lani tu su thi chapo but say so arten an puli fi naka no prophet Isaiah kal nong ka balai nyo kat khat ka balai puai bat ka balai puar da snap hai gini kentien ba kini kon kentien ki ba dan jingmut bat ka dan ka nong rem haki bat habangan pen shai fi nong ni fin sa shai bat kan long ka jingtai ka men sim jong fi ya ka jingem ba kan jam men sim dengan puli biak ka kitab Isaiah lai penyo kat khat ka balai puai hadu lai puar ti ibenta badang sa balayo lai nakayeng juda in su thit pat arsut but in say so arten namarna Jerusalem in mi no ibenta badang sa but na ulum seyon kita gibayo lai ka jingshit ram utrai kipat kan pendak yakani sabah khat bani kong ti ibenta badang sa balayo lai nakayeng juda in su thit pat arsut but in say so arten pi haba ublei utho upha ban tho i gi sau phomut no inam tho ka bible bala prasad men sim do ublei ka bible hi ngon fi gadan ka nong rem ha gi fi gadan ka principle la dangi ngi dei yangi ba ngin kio ka jinglong sim nim sula ban chule uri ura da ka emotions jongi na ni ta ka jisngau jongi ngau ublei hoi ulai ni ka jisngau kadi ka bahau ai ni intellect ni ka jing perkhat ka do nu ni perkhat ti baru ai ni ka mi kaman hanrei ngau ni fingim chula ban shuya lai na tin jung blai ban shule huri hura tang ni smok shong shit ni le shong shit hanrei shi phang ni pajak na mar blai ba nim pen shong nong rem yel di ha tin jung blai tinga ngau ni fi ki bri ba dak do men sim khoi gede ban men sim khu nya lam sha tin jung blai bat ka tin jung blai ka de ka nong rem ka ba milak man san kadi ka jingya kristan ka long ka ba jalan amdai ka ba tam shibet arbet re ka ba jalan re ha ba ni su thi ka tin jong blai ha ba ni yang ha nong rem jong tin jong blai fin ingin say so pet ka te ka khat ka yutu shai kum ni kong ti ibenta badang sa balayo lai na ka ying juda in su thi pat arsut but in say so artet pi ekani ka nong rem ngila ban i hau Jesus Christ mau ni la ngi dei ban say so ni ban no shapo ma kani ka pa ka pan pa we ka jing so re ka ban ni no arsut kamut ka pan pa we jing so re jong ka ni ngamut ba pinyang na lo lom pin no pum shapo ka ta ngamut kum gitu ki scuba diver ma ki yang na lo lom kin no shapo la ni ma ti kamut ya tu kani ka jing sngret kadan da ka jingmot kamut ba bang hap anya pendam rit kumni kayang bang ni kamut tingin ya pet yu ti jong blai gon niyo i bawat u Jesus Christ khu jong blai balong ru blai shwa ba blai un kentir yu shabo pa un kentir yu shabo ai ka kerteng ka ba halor tambaro u hapan wan hiar na penang ong fi hapan wan hiar na penang arsut ban shim ya ka jinglong do wat lau dei u blai shim ya ka jing long do shim ya ka jing smogret apala khai u ka shing ot mo ha ka sem kulai shim ya ka jing smogret wala lu long siem ni wa ka principal ka ya ni wan no arsut na benang ban man hiar ka pertai bat hadin nak tau lek shaka ka jing shayap ka dip na kalvari patap u arsut ma fi wala mi pat asing balai bat lek shaka man shakakti ka jong pa shakti ka man jong pa bat la kan tir ka tangala ban ngila ban puli ni le let's see if you on bang on na ka kti la jong bringing pet ba pol shakti shau pilipi gal no shak pol shakti ha ka shiti jong u shiki nong pilipi gal no ba ar khat ba san lu khat bai wi thu kum ni snap ini kentin u ya thu kum ni to yo ya ka ni ka jingmat hapi
kaba long ru ha ukres Jesu uba habau long ha kadur ublay shim la nyau ya kaban bat ban long maringkat ban ublay hendrai lo pen sudah ya la dia udah shim ya kadur marau haba ula jalong ha ka jingseriam kibriu ti haba la shim ya ha ka rukam kum ubriu ula leret yal di haba ula jalong ubakong wat hadu ka jingyam ho ka jingyam ka ding naken na bakum tati ublay ula kentiu baula ai ya kata ka kerteng ka bahalor ka kerteng baro baha kata ka kerteng Jesu Kristus ka kho siu baro kan yo dem khrop ki jong ki ba ha ki beneng ba ki jong ki ba ha ka kendau ba ki jong ki ba ha po ka kendau ken ba bau tlit baro on pla on yo pla shna ba Jesu Kristus long trai ya ka ban pendan kam ya ka ban pendan buram ya ublay kupa fi kani ka khti jong blay ka shai ka mo lawan hiar na benang mo lo shem dor ya jing long raw sha ya ka dek na Calvary fin sin sa puli hi na ka khat manum to ka por kan pen i bo Jesus Christ Jesus dal de hi ya to ha gospel yo anes kal nang ban riu fin puli ya gospel yo anes kal nang ban riu Jesus ang bangalong taw ku bawan hiar na benang pi shwabun let sa khti ka man jong pa shwaban kan tiu wow ula su thiet arsut yo if you Jesus Christ su thiet arsut bagi dan kam man kalial di fi ka Jesus thiet Jesus Christ su thiet ka jing dai bu pa su thiet ka jing duai ro pa su thiet man le ka man jong pa pat ka jing sai sok along ba fi na do ar jasnam ong ki bun ki briu ki ba IT show Jesus Christ kita gi so pan kalai per table away kibun ki nanggut ki Kristen ki bangi ong bat ka Bible ru pada ka wei ka bala puli lang khambun bat ki jing kran jong Jesu ki de ki wei ki kintin ki ba akran bun ba ki briu ki ngap pun tam nama ka bangi puli ka Bible ni ngap ya kintin jong Jesu Kristus sei so ong fi ngidan kam man kliel di shimet how to ngi su thiet mo arse how to ngi long mo kita ki remnant slani kita ki apa ngi puli ne ya ka to ka kitab Isaya kai thu shapang kitu ki basa ki remnants mut ki kita ki ba IT lot show Jesus Christ ba IT lot show blay no ki bam le show ya no ko ki ba thrang ban le tai ka man jong blay hatung idei mo ki remnants ne kita ki ba hatung isu sit thiet mo shapo nilat mo shka jing smogre ni sei so artat mo but Jesus Christ ukran shai kani wow usembai shwa bun sei so yak bat su thiet fi kani kalong si sha ba pipat kam tam ki tu gi ba smart ba ban thong jing thong la ne bi ki badan sap ha ban rap ma fi pile no bi shim yu tu sembai ba yak pi tap shapo bahadin kat tu kan isngi la ni kat tu kan bana sei shulut bat penmi iso penmi eu jur ma boyo kan biam bam tu dan kam tu sembai ban yak bahwa yak la tap shayu bat samit pan ban sei so Jesus Christ ukran shai kan ha gospel fika ek dan ka principle ma kran fi kran ka principle jong tin jong blai Jesus Christ ha gospel yo anes kan nang ba kha khat ar kusta we tu ye kan ka nang rem kumni pai wang kumni wang shisha ang hapi lamda iwei isambai kau ida ha ka khandau bat ba iyap ita iyai sak marwei hanrei lada iyap isei no bunso makali biang ne am how to ngilat ne am arsut kai kan ga jimut ban let arsut how to ngilat ne am ban yap no i pop kumno ini sambai yap no kumno ni yap no ladang ide sembai bau bleu pendan kami hatu ngiyap ne mi hip hop ban tap no e jing sarong ban ya kamala di ban tap no ho Jesus Christ am tap ingi khandau rain tap ingi ho Jesus Christ ni buri eleu Jesus Christ nin IT no e ga man la di balat lo ni e no e tik pop in pai no ni jing long kan riang jong ni tre ne man le e tangila le ne me ta ban ni le no ho Jesus Christ ban im nakabentau kres ban yap nakabentau kres
Kai apostol Paul ong ni. Kani ka principle ka pen hau apostol Paul be bat tho khat lightly gitu ki city. Ki bo apostol na ka jutang ka barem de khat lightly ki city de bo apostol Paul tho. Kau apostol Paul ong ni wong ngayak man lakasni. Ngayak man lakasni wong unga fi wong ngayak man lakasni hatung iyak mo yun unga. Kajing kwak jungi, kajing kwak ya kani kajing pen hun ya kani ka do pen kwak brai ka do. Hatung iyak mo man lakasni. Fi Jesus pet Paul tho shti nam korin. Kal nam ba khat san khat lai. Wong ni an puli fi na smai da kata ka jingsau sarong namar jong fi ka bangadan hau Kris Jisu ubau trai jongi bangayap hala kasni apostol Paul misau de bopen sitam ben ma ka balang bopen yap ruha bopen yap ki bangai ki babut ya ti jong Kris namar balai semau thu ekta udan ha pop jong jinglong nyam ma fi uit pa ka nyam pada pop kapoi ba penyak beri nama takam nyam ma ong ifi na ni nama Stephen hapor ba usap long marta upol udan lang tu kena puli syai udan lang tu kubur upol uyo isti ne kitugi nak kitugi rambak lingdo jaka Sanhedrin jaka balang Sanhedrin nama fi ule kita roi hadi ulama yo Jesus Kristus la yapno fikan ma bahwa Jesus Kristus strike ule ne open kelan yu tu ka di Damaskus boleh pen sitam hang tu ulama la lais ni waktu ka jing mat la pen pau bat hadin lais ni usai i bat kimi kisarau khmat ong ki hap tu kisarau jong jing long nyam ka bakak tu ka jing sarong kamala di bat ka jing dan buram jong nama upol be ba beri wasta uhap no tu ka jing snow start lagi kata kerdan bo dan ma pula syang ka hau Gamaliel no fi de bala yo jing hikai no Gamaliel be doctor of the law ni utau PhD jong ka hukum mo uri wasta au tu pol uhap no tu ka sarau jong ka jing long niam jong ka jing snow start brio but ka skawai pol no fi de Roman citizen di Roman citizen no fi gani ginong song jong ka rom ban yo ban nong ki citizen ne ki nong song sinong jong rom kadai ka ba khrau ha tu Paul so sarong ya ta so sarong bo de jiu hanai habo tre ban hap no ban yak no ikti mala di ban yak no ikti kerdan ban yak no ikti buram ban yak no ikti bar khai uso thu bang bang yak hala kasni uyak no ya pop lu kaba sakawai pat abang isu thiet hau tu isu thiet mo ha ki jing duai hau tu isu thiet mo jing duai Jesus Kristus om to sharai to duai ba finam hap ka jing pen shai long fi lai sin habau let shaget sabani ban duai arong fi habau i ki senran bagi yok tia om to sharai to duai ba finam hap ka jing pen shai on namar ka men sim ka trang mereka do telat let sim tapi pek pi semua kwa her ka pen ki ni ka message jo mai fi rei nginum la ai la da ngim let ka jing duai ngim su thi ka jing duai long fi ka jing duai ka penyak ka jing sarong ka penyak ni ka do namar bangi pen i bah ka jing duai ni mlak dal dingi let show blai nyong try ni mlak ni dal di khlam ma mi mlak sho bangan koran yang ni message no fi ani tu fi ngam mlak la dang khlam let ka jing duai na kham IT show blai na song thu bang mlak ban koran yang ni mlak ka ri ka tin jong blai rei ha bang pulim ne na kitab Isaiah pen pawe ni bang koran fi ka ri ka revelatory knowledge fi ban koran yang tin jong blai kam mlak da ka jing start pri kanum dan impact kanum dan kan pen so bang fi rei kanum trei kam Hari hawadan kanika revelatory knowledge kanika jing penpau ka badu mensi makut habang ilet ka jing duai no fi ka penlong yang iban say so no fi da ka jing ai blai ta ka say so habang ikran yang tinjong blai but fi kanong rem lada let's see dan na plan jong fi ibang patmat yo Jesus Christ ni poro pek kan video let's see dan na plan jong fi ibang amat yo Jesus Christ kibla Hashem kibla mat ka jing kharsi oh ifi ya snap yang ka message rewind biang ne pet biang ngamut me shooting rewind ma le ngamut on pet biang replay biang
Hanoi nakabenta gitu ki bang patmat yo Jesus Christ on fi. Kai ka jing sedang jong ba fin yap la ne ba fin no arset ba fin siso. Ano kam dai ki degree jong fi. Kam dai ka kerdan jong fi. Kani ka keren siapa ka jing siso ba kenjang sim kan le yu fi dan ka kerdan fi dan ka spat apa fin du no ya la ka jong ka jing yum. Fi kani ka jing siso ka keren siapa ka jing bam ka jing yum bam jukot. Jesus Christ keren chai to ba fin siso. Bahkan ia ini junam tengah keren sih gitu gibang pat snow tu ya kan gibang kuat ban sai sok gitu gibang pat mat ban pat priam Jesus Christ mau ka jing sai sok ka ta jing no arsut ka baning kom kalau ba gidan kam ban kelak ka bomot mangi kelak ka bomot mot ni plan itu gipop pilak ban yet ino ba brio jong boleh ba syakri balik plan ya gitu gipop ngamut ni ba pipla su unrei haba pipla haba udan saki no mi fi haba dan aki saki no mi fi ublei smau ya ta saki ban haba fi saki dal di pipla itu pop pi no pikala mo pi khat ya snam jo Jesus Christ fi nget no ni Jesus Christ bola syaya ka di nakal bari bola awan ska bola no arsut bola awan ka jilong do ba long try But fi orang atat Jesus Christ malang utrai ka mat bat mensib jama nget da du do no. But fi pile ta ba fi plai di pop fi ino ik tu jing nong do. Fi ino ik di pop no. Fi long kum tu sembai wa ya. Pi yak no ik pop fi long kum tu sembai wa ya. Ka bat habang tu sembai wa ya kum Jesus Christ wang kum lanam da tu sembai ko ya. Pi pa let no tap no kum no se so. Ti kum no ban tap hadin ba fi la kala ka mo fi dan kam man let shaka jingpen baptis ma fi akran shai ni filan kam let shri jingpen baptis daga ba penam daga ba tap no ik di pop jong fi no ba ha ba sei pat ya fi nam to fi ni diang ne ka bo jong men sim khu ik ti jong blai ka ba fi sdam ya ni ka jing sei so na fi sdam ya ni ka jing sei so fi kata ka ni ta ka jing sdam ba ha ba nga patay ni ba bagi dan kampat ban su thiet ang jing duai ban su thiet ka ba puli ti jong blai am tang ban puli ri ban su thiet ban le ban pen ko ngu ya kan ka ti jong blai ya kan ka nong rem jong ti jong blai fin se i bo blai fin se i ba fin sa sei so anong sei sin pat ladang i tre ban no arset Ublei pen sei so ini artan. Ti nga ai kublei fi viewers ba fi ya snap na kapor sha kapor kan ka ktin jong ublei. Nga da kan tu ru fi ba la da fi kwa wanyo shu iki jing hikai. Ashna di Facebook. Nga syukur pat fi ndrei la da fi kwa umele ba haka Facebook account jama ka tho shibon ki jing hikai. Tak tak ngoi fi ban kran ka YouTube ka kham shempor mar hab edit di video ndrei ki bon na ki jing tho jama ki banga ai jing kai tu fin lap ka Facebook jama ka dei shan dan remai swear ban hang turu filap ban text na ala da fidan kam jing duai fidan kam ban finak ham shai ne gospel fidak wa ban na pen shai ban ya kendu ona mai fi filap ban text ha ka Facebook shan dan remai swear bat filap ban yo ai tu jing kai tu ki banga ai klam da siudor na ai na mar ka jing ai jom Jesus Christ ma ka pendiam yang ngayo ya taka kajing pendiam ga bo Jesus Christ wan ban ai rei kani kamut pat bagi nam bakam dandor kani ka kti jong blai o ngina hapat perkhat ha kani kajing ai kalau ka baram dor na fi ngi habana ngi ba habana husia banri ka jing long khu banri ka jing em ga bo la ban yai ne au Jesus Christ ban ga discipline ka jing em umen sim khut wan ra ka order na ka discipline ka jing te khublai shibon viewers khublai ba fi subscribe ba fi ai karshan ka po ki jing duai jong fi na ka banta ka burok khublai yero itrai